Urang ba snong jong ka snong selei ular, ka snong ka pamarjan bat ka thany umroi Rebhoi district, ulapan pau i ka jing sodiau, bat ka jing sokhya ka bakrau, hadin baladon ka jingbam snguthu jingmud, hapadang ki para nong sinshar snong, kata da ka baulakren salonsar ki wei ki snong, hapo ka district, haka jela bat haka hima sinshar, naga benta ban penbha ya ka imlang ka salang, haki snong ki thau. Utei urang ba ula boru i ka jingkeli, ba ka jingdon ka senjuk ki rang ba snong, kalong sisa ka badon kam haki snong ki thany, Henrei se ei kita ki senjuk ki baterai na ka benta ka bha ka miat, namar dei lengba ki senjuk, bala ban penteli ya ka sensar snong sensar thau, bat ban wanra ya ka jing snguthu jingmud, hapdang ki para nong sensar snong. Bat deiru ban rat dingkhong ya ka jing sngupher, hapdang ki para nong sensar snong, hapdang ki para be trelang, bat ki baket ya ka lengkor, ya ka bha ka miat, bat ban kentiu ya ka roi ka par haki snong ki thau. Ula kerpat ru ya ka hima melem, bakan penterai hok ya ki kendon ki ain, baka ju penterai kam barok sikata, ki bala itu bat menjur, daulat ka sorkar, daga ba penterai hok, haka sensar ka khadar, daga ba ulaong, ba haka district council ru, kadon ka jingtho haka ba yadei bat ka jingbom terai hok, ya ki ain ka hima melem, Henrei ula khol lawer ya baro nadu ki bor hima, ki raj ba ki nong sensar snong, bakin thau thamai no ya ki ei baro, yo ba shisen kasngi, kan sapoi ka por ba on pendu no ika sensar snong, kaba kum ki nong song snong, kim kwa ban pedang yi kita ki bor nong wei, ki bala jutip kum ki panchayat, ki bamdon shu ya ka jingshania nadu ki sim, ki district council, bat ki raj, ulo ongru bakan bha ban perkhat thamai ya kane, ban light na ka jingdu no iki bor sensar, nadu ki district council, ki hima, bat ki raj, bat iki nong sensar snong. Nga urang ba snong sle ular, raj mabuk melem sim ship. Nga penpau ya kamen sim jong kajing sngau diau, kamen sim jong kajing sngau kya, halor kini ki khubor kim dang shumi, ha kini khinjat singi. Ha ka bedei ba kajing jong ki snong ki ba marjan. Kajing ya keno iwei hapo snong po thau. Kajing ya kedokti iwei. Nga kumenong yalam, ho kamdei ke area la kamdei kajing pek kajing kemi. Henry kum kajing ya temrong lang ya kajing kaba nakal yang jonga kum unong yalam ngapen pau ya kani kamen sim jong kajing sngau diau bangam kwa haki snong ki thau kinmi kini kajing ya kawang kti kinmi kini kajing ya kedokti kinmi kani kajing bom yolong kawai hapo ki snong ki thau ki jongi kum bangalan de man ui haki social media ba kajing bom yat bet ya renti akasen sya khadar kajongi kum ki kasnong ki thau kajing don jong kajing ya kedokti hapdeng kinong yalam snong bat ki bom dei kinong yalam snong tiena kaliang kajonga ngasngo ban penpau ya kamen sim jong kajing sngo khia nakatadaw ngawan hakani ban penpau ya kajing sngo si ka bakhra bat hakaju ka por ngakerpat ya baro ki pat ba to kiar ya kini ki jing bom des thu jing mon to wan sa kamiet to lech sa kamiet jong jing yakren ya so thu namar kani ke jing le ba kani ke jing long jing man ka ba ja kum ba milai da ben ui dalam ki jong ki khman kan om slam kan sa jabyang kum hakiti ki por ki baladap ba on sa penduk bor ya barok ki nong yalam snong ka jing ka lech sa barok ki pat ba nong song snong nak takadaw ngakerpat sa sisien ya barok ki pat ba tungin yalong kawai ha ka jing ya pet ya khmi ya ka imlang sa lang khantam ha ki snong ki tha ki jongi ngawan hang niru ha ka ju por ban penpau ya ka jing sngau diau bat ha ka ju por kalong ka jing ka pat se ki ja ki senjuk nong yalam snong kat kani ka jing ba ki wei ki snong ki ma na klem yo ba ki nong yalam jong ki senjuk kin sim ban terong ya kani jing ban pet ban khmi kajing don jong senjuk ngasngo ban ong ba kalong ka babiang ban pek ya kajing jong kinong yalam snong nama hapo jong senjuk ladon tang kinong yalam jong kish kum kirang ba snong le sila manong kum kisket tri snong henry lada kalong hakani kurkom ba ketak jing don jong ketak senjuk ngasngo kam don jing mentoy nam ta kirang ba snong namar ba uba kendu jing usa marway
Henry nam ta ka jing bit jing biang jing ki wei ni ha ban mi sakmat kum kinok kirang ba snong te kam long ka badai balada kendu jing e ki wei ngin long kinong thap kti lada kendu jing e yala jong ke e ka banja te na kata kadaw makarpat ik senjuk dor ba snong senjuk jong kirang ba snong lada kalong hapo jong ka eastern riboy lada kalong haka umroi umyam area lada kalong hariboy lada kalong hapo jong state hiru kumjo ngakarpat yakinong elam snong kamtam yakinong elam jong senjuk ba phin sim khiai ka ni lem kumta ka jing e kan sawan sasisian na i ka jing jot ka jing bom yasu jumot hapo kisnong kita dei ka jing bom pendon kam hok na kalyang ka hima meliam yaki a ki babiang nama ka hima meliam ka don yaki a hapo jong ka ban suwan ra direct da ki jing yathung acting da ka jing penrem na so kan ni ka bomla pan long ka bomla pan pediang na kalyang ki senjuk ki di ban sim khiai mardor kan ka kam ban yakren bar ka hima meliam ban penyat baik penyat renti yaka meliam a lem kumta ngasngo ba ka jing don ya ka meliam ya ka hima meliam a ngasngo kan namon ra ya ka nu ka jing bom ya ka nu ka jing mentoy kan suara pan ya ka jing e khamat di pai ba kham tam ya kirang ba snong kombalong menta kirang ba snong kiti ba khamat ban train menta ka ba kamiat di pai ba ho ni nam la ban len kidon per ki we snong le se kisim kabu na kalyang kinong elam henry ka senjuk ka de ban bisha ban pet benia bat kam dewi na kalyang senjuk nyim de than ban ailat bakan yai ja kum ni lada ka yai ja kum ni ngapa baka jingdon ye senjuk imat kam tan ji mentoi em nam ta kinong elam snong ka jingdon ji senjuk ka pa pen ban kum bakadon ke ka ba ka plan selender na kata kada makarpat ikinong elam jong senjuk lada pidei kinong elam nene kita senjuk je kinong elam snong tongin ye pek ya ka jing e jong kinong snong lada kadai yang ni bangin mi syakmat nak kalyang kirang ba snong ki badon hapo jong senjuk ban ya keren bat ka hima meliam ban ya keren bat ki bor bahalor ngasngo ba tongin ye long kawe ban ya mi syakmat bat ni nomor ra ikum kini jing e ki ba mi mentah ki snong ki thau ki jong ni ngimtip na ki e ki da kimi lese nginom la balen kidan ki jing e ki snong ki thau nginom la ban tip ya kata henry ka senjuk jong kinong ya lam snong ngin wa kita ki jing e ban wara ya ka jing long kowe ka jing don ya senjuk kadai halor kata kanong rem ban pek ya ka jing e jong ki parano ya lam snong bat kumju ya ki snong ki badon hapo jong kata ka senjuk hari kumbang yu i mentah kat ni kawan ra ka jing ya kedokti wei henry na kalyang senjuk kadang yo tia na kerpat ikinong ya lam jong senjuk tongin ya mi syakmat ban wara ya ka jing sensyar khada ka bakhuat bat la ka don ka jing bom yat bek na kalyang ka senjuk hi kan sim ya jing ya ke senjang la da kale hakan ko kom bat hakaju ko por na kerpat ya hima meliam ba tongin petri kam hok ya ki rule ki an kat kum ka ak ya ka ba lapas da governor tinga i ba na kalyang district council ru kadon halor jong kai ki jing ko halo ha ka bedai ba ka jing bom petri hok ya ka meliam a henry wala kata ngenom dei ba pat banga kedokti ya ki henry tongin ya pen bah ya ka sensya khada lada kadai na kalyang jiki nong ilam snong kumju na kalyang ka hima meliam kira tongin ya thau thma ya ka ni ka sensya khada henry lada kalong ha ka ni rukom on slam shu ba ka jing e sa sisin kanwan kan sapoi ka por ngin sa syak pendu ya ki nong ilam snong bat kan slam kan selong kemelong syar bar jong state ke jomi kin sami ki panchayat ka bom don jing shania shu hakis in ka bom don jing shania shu ha district council hatu ni kwa mo bakan long bakan jakum ta